haka benengkong soban aingu U Blei ya ka ba ula don lem dan kat bat ngi ban penyo hangi ya ka ni step ka suk ka ba kamen ka jingku Blei pi baro haka teng ka bathyang tam ka jong no pen im jong U Jisu Khrist ka benta jong ka jingi selok haka ni ka step ka benda ka long na ki kitab Salm ka ba khandai phau ka khot ka ba khat ar ki Ka Ktien ki po ong kum ni to hikai yangi ban nyau ye ki sngi jong ni kumta bangin penyo hangi ya ka do nut ka ching start sa sien ngan puli ya ka to hikai yangi ban nyau ye ki sngi jong ni kumta bangin penyo hangi ya ka do nut ka ching start kani kat khot ka dei ka wei ka ching duai ka jong Moses kat ba udang don hari klau rengkat bat ki khon Israel haba ulaya lam ye ki negari Egypt ban yat leng ba jong kani ka riklau kani ka dei ka ching duai ka ba u Moses u duai na ka benta kini ki khon Israel U Blei ula kular ki khon Israel ye kata ka ri jong ka ching kular ki pa tamen jong ki ban ai ha ki kata ka ri ka ba dap da ki dut da ka dut bat da ka ngap U Moses kata ka ching ya lenti ka jong ki haba u i kini ki khon Israel ba ki kila klet no U Blei ba kila klet e ki jingkur khu ki jong U Blei kila sedang ban lendet no U Blei ula sngosi udap da jing sngokhia but open udwai ya kani jing duai ban pan no U Blei ya kata ka jing start ban pan no U Blei kata ka jing shampang bo ong ha U Blei ba ong to hikai yangi ban nyau ki sngi ka jing im jongi dei bo udwai tang na mentai la di hendai udwai ru na ka benta ka jong ki para bangit baro jong ni ki khon Israel ki badon rengkat nomor ma u kum unong yalam udon ka jingkit kli banduai na ka benta jong ki but haba wi I begini ki la lendet no ka penskosi I Moses but kum ta udwai ya kani ka jing duai ki khon Israel ka ta ka jing ya lenti ka jong ki haba ki mat ki jing ki kan do ki jing le ki khnyum yu Moses dang bigi khnyom ki ong yu uro balai ba me la yalam yangi shani me yalam yangi shani tang ban yap kita ki ki paro ki long ki jingkran jong ki khon Israel haba ki kando ki jing ki thanom ki yu Moses ki kran na kumni ba du kumtai but Moses haba u yo sngowi ki ba kum kita ki jingkran u sngow no mynsiem Nomor ui ki bakim shania asuk ha U Blei ui ki bakila klat U Blei ui ki bakim don kata ka jinge dei ka bajan bat U Blei namar kata udwai ye kani ka jing duai kawai na ki jingjia ka ba baro nangi kan mau bha kata ka long ha ka por ka bo Moses u ki sulum Sinai ban yekran bat U Blei ha bo lawan phai na lor jong to lum ban poi ban siya kata ka jaka ka bakini ki khon Israel ki don ula yi ki jingjia ka ba pensungsi sikadai ya u pat kata ka long bakini ki khon Israel kila thau ka dur Blei thau ha ka dur jong khon masi daga ksiar ka baki ki don bat kile mani yuta nata ka dau Moses haba u yi kata ka jingle jong kini ki khon Israel ula sngosi ka jinglong ka ba kini khon Israel ka long kadai ba ki kloi ban lendet U Blei ki kloi ban phai no Blei ki kloi ban jingai no Blei haba ki jing ki wan ladam don shu Moses ki klet no U Blei nada ja chi sngi asngi ki nong yalam ki klet no U Blei kum taru kum ki banget ki ba em hakini ki sngi ki pamenta ngim dei ban klat ek jing don rengkat ke jong U Blei ka bo U Blei don rengkat bat ngi long kum ni kum bangi long ngi yo e kan nei ka ri ke jong ni ka ba kum ke ni bangi long ha ka sop ka san ka dei na mar ka jing don rengkat ke jong U Blei udang e ka ri ke jong ni udang e ka yeng ka sam ke jong pi ba pi don ha preng ke jing sop ke jing san ngim dei ban klat e kita ka ba har pat ngim dei ban klat e ki jing kur khu ki ba U Blei ula the ka jing em bu jong ni ngi biang ka bam ka di ngi yo ka kop ka sem ngi don ngi yeng ngi jongi bangin sa ngi biang na dong syadong ho yo le si ngim pa ho hanre ngi bit ngi biang ngi kita ngim sya thangan ngim sya ngim don ba ong bangin ha ban sya kriat bangin ha ban sya ayu selap ngi don ngi jaka ki bangi di bandri ban pen bit pen biang ngi ta gi jing im ki bakan jado
na kata kadau ngim dei ban klet egi jing kerku gi jong blei kata ka dei jing pen ken mau yang ngi kum ki banget ka ba lai pat ngim dei ban klet u blei u ba em ngi dei ban ken mau ya u bat mani ru tang ya u ngim dei ban don de ki wei pat ki blei kumba na ki sipo hukum u blei u la ong he kata pa phim dei ban mani de ki wei pat don de ki wei pat ki blei na lor jonga bat kum taru ka dei jing pen ken mau ha ka ni ka step kumda tu ngin yet yaladi bat ngin pai dia ni ki snem ke bala le nyok baro bat ban ai ngo u blei ya ka wei pa ka wei ka sngi ka bo ula ai hangi ya ka wei pa ka wei ka jing kar khu ka bo ula kar khu ya ka jing em ka jongi kum ki bangen U Jisu man mau udang don hakani ke perthai ukran syai kata bakam long ka basuk yangi bangin long ki nong bot ki jong U Khrist kam long ga basuk bangin long ki nong bot ki jong u namar ngi haban e no ya ki e paro ki jing sngewbha jang ni perthai lani ya kita ngin haban mat e ki jing e ngi haban ba e ka ding phna ban ngi tep ka jing khia jang ka di phna ka long hadu kat no kam nei ka basuk yangi Henry hapdeng kita ke jing ya lenti ke jongi kumba Ka Ktien ke jong blei hi kala kular yangi ba undon rengkat bat ngi haki por baro uthe ke jing kurku hapdeng jongi u a yangi ka kop ke sem ka biang ka bam ka di nang ta u pen pet pen biang ke jing non kam jongi baro ke jing em ke jongi hasla jongi khando ke de jing em ka bangi ha ban ya ling bai ke jing e ngiri ban mat ru ngi om tang bangi mat ek ki jing ele ki jing em ki jongi hendrengi mat ro ki jing kemen ki jing sngewbha pat ha bangi mat ki jing kemen ki jing sngewbha ngim dei ban klet u blei ngim dei ban klet ban ai ngu u blei namar kata kum ki bangai ngi dei ban nyau ki sngi ki jing kur khu ki jong u blei ha ka jing em ki jongi tungin pan bor no blei kumbo Moses ula pan bor ha ka ni step ka pamenta tungin pan bor no blei but ong atra hikai yangi bangin nang ban nyau yi kita gi sngi gi jing em gi jongi penyo ru hangi kita gi jing start ga jing shampang ga bang jablei ya ka bangi ngi la ban ya chap khamat bangin yale ru persya ai gi jing e baro ki pawan na ga jing em gi jongi ka ba manla ga sngi hikai ru yangi ai ru yangi kita gi jing start ga jing shampang ga jong mi ken rat ba ngi ngin sngo tho yami nginam klat no yami ha ki sngi jong ga jing em gi jongi U Solomon haga por ka bu U Blei u terwa ya ui ke ka bu de ban pan U Blei u pane ka jing start kum taru kum ki bangai haga ni step ka ban panda tongin let khamat jong Blei bat ngin pan U Blei ka jing start ka ban jablei haga nu ka banta jong ka jing em ka bangi don ka bangi ngi de ban le ka bangi ngi de ban ya ngin ya da ka jing start ka ban jablei langi longi na hi kai school langi longi ta ki batrai ki office sarkar landi gi de ki nong yalam jung ki sinong nong yalam jung ki balang nong yalam jong gari ber ka chaj ban riu ngin pan ya ka jing start ber ka jing shampang ka bajolai bo U Blei hi de ka jing start ka jong un yalam yanga bat engi lang baro namar ladangi klet ban phai sho Blei nginam la ban le ki kam ki ba pla nginam la ban yo ya ka jing job ban nginam la ban poi sha ka thong U Blei udon ya ka bor ban ai hangi kita jing start ka jing shampang ka jong udon hang ya kata ka bor ban iarap yangi ban panat na kita jing sniu namar kata wat kret bangin pai U Blei ban pan na u bangin la ban nyau ye ta ki sngi jong jing em ka jongi ngin nyau ye ki jing kur khu ki ba U Blei ula kur khu ki jing em ka jongi tongin duai hau Blei bo U Blei un ai hangi ka jing start ka jing shampang bat ka bor bangila ban yat ban yele persya bat ban nyawru ya kita ki jing kur khu ki ba ula the bat ban yang scam ha ga jing ngai ke jongi U Blei kur khu ni khubo na Ka Ktien ke jong Blei ha ka ni ka step ka pamenta tongin let lang khamat jong Blei ki jing duai hajan jong me Blei khu pa jing ba hapneng kum ki khon ki jong me ken ken rat ba ye che sien pat nge wan khamat ke jong me ha ka ni ka step jong ni ka sngi ai ngu ye me gen ba mela don rengkat bat ngilang ba jong ni sngi ki pala le nyo baro mynsiem la no yangi ken rat nrei mela kur khu kar ha yangi bat ha kani ka step ka mentangi wan khamat ka jong mi ken rat bangin wan man bu khamat ka jong mi ken rat ki chingkar pat ka jongi bamen ai hangi ta ka jing start ka jing shampang ka ban jablei bangila ban nyau ye ta ki jingkar khu ki ba me mela the ka jing em ka jongi iwei baro
Hikai ru yang ngi kan rat bangila ban yat ha kamon ke jong mi bat ban le ru ya kamon ke jong mi kan rat kat ban medang ipet bat pensa yang ngi sla jong ni khando yalam ru yang ngi leng ba jong ni sngi hi par ko we ki kam ki bangi dewan pendap kan rat ki benta ki ba me mela pen shet ke jingim ke jong ru kan dalong ha ke jing yalam ke jong mi shimti yang ilang baro kumni kumbangilong shimti ki sngi ke jong jing im ke jong ni hak santi blei ke jong mi kan rat ngi pan bat ngi buti ye kini ke i baro amen ublein gurku na kamta ka burom ke jong amen